kita ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kasani jana kimat bakongsan jong ke khubor. Menteri Rambadu Narendra Modi ulang ba kajiraki ke World Rivers Day. Kaya ha ba kiriti tandai ba kinong India ki jule la da ki spa nem. Ka district magistrate jong ke East Khasi Hills district ke kom Isawanda lalu kala penjing sersho ya ki kenta penjari curfew ha ke district. Palat Prapusan Klon report laktali dawai tika COVID ladeban ai hari India hadu mentah. Bat perni ke sarkar ya ki kendon SOP na kabenta kali niam puja kabanwan. Haswa ini ya syaki kubor ki babnya kani kelong kejing pendengar. Nakadaw ba kajing IA ketika COVID-19 hai ki jaka ai tika jeng ke sarkar kadang ya ciprang nakabenta ki beri ki bakat prasnem seneng ka All India Radio ka kentu ya ki samla nong skap baro bakin lit dan ai tika ai ladi bat ban yarap lam ya ki wede bakin yo ya kani ketika ka All India Radio ka kenturu ya baro ki pat ba nong skap bakin dai ban pensenjar ya kajing ya da Now COVID-19 nakadaw ba kani jingpang kadang yai long yi ke jingma ya ka koi ke kya. So haban syong khop bala yeng lemda day ni ki kam ki badan kam ban hap ni. But yai biteng ban buat ikini ki lai puli ki sin jam ya da ki besok ban ye kata deng mas kiar pinjingan ki bagi para beliau da armita but sat bun sin ya laki kiti. Nakabenta ban yo ikini lu ki jingtip ki bede ba jingpang COVID-19 phone how national helpline number not iwe arlai kendai nyo pranot soundri but u number iwe not new sun u helpline number na kabunta ke jela Meghalaya ude iwe not pra but u iwe not new not mentang ini pai syeki kubor ki babnya Menteri Rambadu kari Narendra Modi ula ai kublai ki pai kari India nim kesni ha ke jing rakhi ke World Rivers Day Menteri Rambadu la ajero ya ki jingba na ka jung sumar tangkai ki ba haba ajing krim si pa nong song song karni ha ka program man ki bat ke jong u ka ba ujupin ngol ba ka All India Radio Modi ulaong ba ka ni ka skini kerpang jong ki wa ka ba ka perthai shit lo ka rakhe kata ka World Rivers Day kaya ha ba ki riti tandrai ki ba ki nong India ki yaile la da ki spa nem haba kren hak bay ba kabenta jong jing ya khud Menteri Rambadu Narendra Modi ulaong ba day Mahatma Gandhi ubala pentla long ya ka jing pinki ban le khud sha ka jing ya ki pat ba Modi ulaong du bagi samla ka jok menta ki di bentip halor kumnu ban ya lap pat ba ya ka jing le khud klem da put ka ban nong ka bor ha ka jing le lai lu jong kari ha ka examen civil service kajing bamla akan jo jong bisamla ke jela Meghalaya ban pas ya kedika eksamen kala yai biteng ha ka ba menta usnam du omsen dan gi pas na kani ke jela ka kong Isawanda lalu kalong ka ba khatdu ka bala pas ya kedika eksamen hausnam arja khat lai bat kani ka obisar IAS menta ka ajing syakri ke jela kum ka deputy commissioner jong ke East Khasi Hills district baru ki bala pas ya kedika eksamen ka badan buram menta usnam kidan news pa andru puwengut hadian baka Union Public Service Commission kala penbenai ke result ha ka sitho ding balala haba kami ye jing pas jing ki samla ka thangs telam ni watla omsem ladan bapas na ki satu lagi jela kata Meghalaya Nagaland Mizoram bat Arunachal Pradesh kiladan ka tu ningut na Manipur Assam bat Tripura ki balala ban pas ya ka examen UPSC mtausnam na pedang ki news pa ripuingut baro ki bala pas sakari ka district magistrate jong ka East Khasi Hills district ka kong Isawanda lalu kala penjing sirshu ya ka por penjari curfew ha ka district barkat kung gani ka hukum ya ka curfew made on pentri kam hapo ka kendon section ini saw CRPC na do ka por shipo beji minit hadu san beji min step manakasni bat kandan gajing pakhang ka pura hapo ki kenta ba pentri kam ka curfew lasa ai ki dukan ba ki di ki kam khayi ki ba kentop ru ya ki bahap akatop essential but non essential ba kentre kam ndu sni shitayong bat ki de ban khang ha kapon new shiteng tek janmet man kasni kat ba ye ki restaurant ki cafe ki dukan sha ki bar ki jaka dibam ki dukan kapsnu bat ki beauty parlor lasa ba ken khang hadu kapor prabaji tek minit katna meteorological jongkari India kala pini ye kejeng maham
banlong ki bahusiar bat pinkre ke jingwan lincap ka cyclone Gulab ke eryong Gulab kabayat bat kta ya kapang setay setni bat ya kapang setni pedeng jong ka Bay of Bengal kalayat minta sa kapang setni ha kini ki hindriu kenta balala da ka jingya jokoni ke eryong kandan ke jinghap slap minta kasngi habun ki jaka bat kandan bu ki jaka ki bala ban yo yu slap u bajur ni ke jing thiar labba hakitan jong ka Odisha Pangsati bat haki Pangsate jong ka Rup Duriao ka Andhra Pradesh. Kani ko kubor ka wan shapi na ka All India Radio. Shalom. Palat prapusan kulon ripulak teligi dawai tika COVID-19 ladap ban ai hari India ka daduk menta. Haka nationwide vaccination drive. Katanat kakot kakya jong sarkar India ka ong bang ribu pralak 10,000 dos ketika la ai hakari minggasni. Susu kala turu ba palat arpu prahajar mut kibriu kila yo thamai ke jingpang COVID-19 hakari bat baru ki berang sak sumar mentana ke jingpang COVID ha India kidan lailak lai hajar saus pa nyupun rimut baru kabalong not point kendai not nakasispak Meghalaya iwe ibri la klano na kidaw ki bede ke jingpang COVID-19 nen gasni kabala kunti wi ke jingken ji be yap na ke jingpang Meghalaya sya ka 10,000 lais pa khandai pu anun katna trikam jo ko ke khia ka jila lamba ka jing plak khubor ha ka jila nen gasni kala ong ba la yu jingken ba sya sa shispa sampu we ngut ki brio ki la yu thamai ke jingpang COVID-19 Bar kinong pang COVID ki bidang dan pring kejing sya sumar mentah Meghalaya ki dan 10,000 praspa nyu punyungun. Arspa khat prangut kinong pang COVID ki lakot no anin kasni kabala kenti kejing ken ki balakot na kani kejing pang ha Meghalaya kat hadu mentah sya ka nyu punyuhajar sanspa arpumut. Kum kejing pun kre kejing le niam puja kabanwan sian katanat ki kampo yeng kala penni ya ki kendon SOP ban yadan ke jing sapriang ke jing pang COVID-19 ki ban kedau syai ya ki sim jam yada per ki badan kamban sim ha ke jing le niam kat kun kini ki kendon yada ya ki bri ki bala ripusan snem shaneng ki bri ki badan jing shitam hakamen ki long kemi ki ba armet bat ye ki khna la ai jing mot bakan bahaya ki ban shongkhop halayeng Kibri ki bala ban let she ki jakale nyam ni ki puja pandal ki dei ban long ki bala dep yo purai ye ki tika yada na COVID-19 na ka benta ka bet ka biang bat ka jingsingan baro ki lungdo nyam ki dekhot ka Central Puja Committee ki nong ten sing ki nong yarap bat ki volunteer ki dei ban long ki tu ki bala dep ban yo purai ye ki tika kini ki kendon ki bala penni da katanat ki kampo ying ki omru babaro ki puja committee ki deben penkre ya ka micro plan ban sanduri ki kompenya ya ke jingle niam kenang ban penti kena ba on day ban yelom bun e ki pat ba ringen ki ban wan le niam ha ki pandal Kakasi Student Union kala ong bahkan yang persya ha ka jingti uranium hari khasi namar ka jingti uranium kalong kum ka jinge penjaka kani keseng kala ong ba ki dukhot jongka ki kloi bani pli la ka jong ka jing in la dadan kanu kanu jing persang banti uranium ha kani jela ka ki usiu ma korwat kala ong ru ba kham swa ka sarkar kala persang banti uranium ba da ka jing persya jokani keseng ka sarkar kam sim la ban pindorlong ya ka thong ka jongka Menteri Korbari jong sarkar India Amit Shah ula peniat ke jinglang jong ka high level meeting New Delhi rengkat bagi menteri rangba jong ki siputli ki jela ki besakta hakiri menteri Naksal hakani ki jinglang ka balalong baru sisni ning kesni Amit Shah ula kmi bnia ya ki jinglang jingman ki badang ja hakini ki jela rengkat bagi menteri rangba bat unsai kren halor ki jingsang dori ki menteri kam ki bede ba ka songsuk songsingan Menteri Korbari unkmi biniaru halor ki kam kenti ya karai kaman kum ha ki kam ban trei ha ka basnai ki sulok ki jingking ki skul bat ki jaka ejing sumar ki berangya seprang mentah ki than ki besakta ha ki Naksal Menteri Sarkar India ubari kmi ekatnat culture tourism and donor Uji Kishan Reddy hakasi sajan belala ulapli ke jingpuntre ke surang National Highway Arkundai ke bapuni so ke snong Sovima bat ke snong Tahaku ha Dimapur na ke benta bat penye bat penyar ya ke ni surang
ya kani ka kamban pendihe ya kani ka surak lebih tengka da ka nak dona ka bedek mi ya ka roi ka man jong ka than dalam ni lembaga skim NESIDS kat tu kani ka khubor kelakut ka belawan syupi na ka All India Radio Shillong.